Ka office u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District lyngba ka office u Officer in Charge ka Lumdiengjri Police Station ha ka 7 tarik u Naiwieng 2024 ka la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut ha Mawlaiteng bad ki Village Defence Party, VDP, na ki shnong bapher bapher kiba hap ha ka thaiñ Diengiei. Ha kane ka sngi ki bor pulit ki la aiti ïa ki tiar ki tar kum ki torchlight sha ki nongïalam na ki Village Defence Party na ki shnong bapher bapher katei ka thaiñ. Nalor ki nongkitkam ka VDP bad ki bor shnong ka Mawlaiteng la ïadon lang da u Bah G W Lyngdoh MPS, Additional SP East Khasi Hills District, u Bah Khrawbok Sohkhlet, Honorary Advisor Village Defence Organization, East Khasi Hills District, u Bah B Toi, Circle Organizer Village Defence Organization, Sohra Civil Subdivision, u Bah R D Rapthap, Circle Organizer Village Defence Organization, East Khasi Hills, nalor kiwei kiwei. Nalor kiwei kiba ai jingkren, u Bah G W Lyngdoh haba kren ha kane ka jingïalang ïamir jingmut kum u kongsan u la ong ba ki Village Defence Party ki don ka bynta ba kongsan ban ïatrei lang bad ki bor pulit haba wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad kiba lah ban kner ki kti ban ïarap haba jia wan lyngshop ki bor mariang. Ka jingtreilang naduh ki longkmie ki jong ngi kaba kat kaba ka paw mynta ka long ka ïadon lang kumne naduh ki longkpa ki longkmie kiba ïadon hapoh ïing ka por. Na ka liang jong nga nga sngew ban pdiang sngewbha ïa baroh ki rangbah shnong kiba don ha kane ka thaiñ jong ka Diengiei ka jong ngi, ki secretary shnong, president jong ka VDP, ki secretary jong VDP bad baroh ki dkhot member jong ka kiba la pynlait por ban ïawan. Lehse kiba bun na pdeng jong ngi ki ïadon na pdeng jong ka jingbun kam bad ka por ka la dei ruh ba ngi ïa beh ïa ki lyngkha ki jong ngi ba ngin ïa tih ïa ki sying, hynrei la pynlait por ban ïawan khnang ha kane ka sngi hangne ïa ka ban ïa ïoh ban ïohsngew kaei ka bynta bad ban ïoh ban ïa shai ruh kham shai shuh shuh na ka liang jong i Additional SP iba la pynlait por ban ïadon ryngkat hangne. Kumba ngi tip ka Village Defence Party ka long kum u paia ha ka imlang sahlang. Bad dei kane ka Village Defence Party kaba wanrah ka shongsuk shongsaiñ na ki peit ha man la ki shnong kiba la seng ïa ka. Ïa ka Village Defence Party ha la pynkup por katkum ka kyndon ba lai jong ka Meghalaya Village Defence Organization Rules 2008. Bad lada phi pule kine ki rule ba phin sa ïoh shibit, phin da peit ha ka kyndon kaba hynriew la thoh ïa kita ki mat 10 tylli kiba dei ki rukom treikam jong ki VDP. Bad na kine ki 10 tylli ki mat la buh lai tylli ki mat kiba khmat eh. Bad kata ka long ban ïarap ïa ki bor jong ka police department ban pahara hapoh shnong poh thaw bad kumjuh ruh ban ïarap ha por ba lyngshop ka mei mariang. Balei kine ki mat la ai kyrpang ïa ka bynta ki VDP? Namar ba ki VDP kumba ngi tip ki dei ki kynhun nongïada paidbah. Te ngi ong kynhun nongïada paidbah, balei la ai kane ka kyrteng? Namar ma ki ki don bha kata ka jingtip, ka jingshemphang shaphang ka shnong ka thaw, shaphang ki nongshong shnong bad ki dkhot jong ka VDP hi ki don ïa kata ka jingkitkhlieh na bynta ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong. Bad kane ka jingpynleh jong ka VDP ka ïarap shibun eh namar ba phin peit barabor hi ki kam sniew ne ki kam tuh, ki kam thied, ki kam lute ki jia haba duna ka bor pahara. Bad haba don ki VDP kiba shim ïa kane ka lyngkor ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha shnong, ka kam tuh, ka kam thied, ki kam sniew baroh suki la suki pa suki kin nang duna. Bad nga ong ïa phi ki VDP ki long ba donkam ha halor kawei pat ka phang. Bad kane ka phang ka dei halor ka jingshah thombor ki khyllung, ki khyllung, ki kynthei ne ki longkmie. Kumno ki VDP ki lah ban long kiba kongsan ha kum kine ki jait nonot ka long ba haba ki ïoh ïa kano kano ka jingtip ba i don i khyllung, i heprit ne i longkmie ne ki samla kynthei kiba shah thombor, ka VDP mar mar ka lah ban ai ka lad jingïada da ka phone sha kiba dei peit, sha ki bor ba dei peit kine. Bad kumjuh ruh ka VDP katba ki bor ba dei peit kine ki kam ki dang wan, ki lah ruh ban ai mynsiem ïa kito ba shem ha kane ka jinglanot. Bad nalor kane nga ong ïa phi ka VDP ruh haba ka don ka mon ban trei ki kam kiba bha, ka lah ruh ban wanrah ïa ka imlang ka sahlang kaba bha na bynta ki khun samla jong ngi. Bad nga ong ïa phi haba ki khun samla kiba ki VDP ki trei shitom, ki bai ki lyngkor ban kit ïa ka kam ka khiah ka shon jong ka shnong, ki khun samla ruh hapoh shnong pohthaw ki ïoh ban im ha ka imlang sahlang kaba suk kaba saiñ. Bad kaba khadduh ba nga kwah ban ong ïa phi, ki paidbah bad kumjuh ki dkhot jong VDP, ka long ba haba phi ïohi ba ka don kum kano ka jingjia hapoh shnong pohthaw jong phi, kum ka jingpluh ding, ne ka accident, ka jingïashoh jingïadat, ne phi lap ïa ki nongtuh, ne phi lap ïa kine ki briew kiba leh kam sniew. Teng teng ka jingjia te phi ba phin phone. Namar kum ka shnong jong phi, ka shnong kaba itynnad hangne ba nga ïohi mynta sngi. Phin phone shaduh Lumdieng Jri, ka phi kynmaw nangtei shane, ka shim jingeh. Teng teng ruh haba phi pyrshang ban phone phim ïoh. Hynrei mynta ngi la buh ïa u number tang wei dak, 112. Thoh ïa u number, phin kynmaw, 112. Te phi phone ïa u number ha kano kano ka por phin ïoh beit. Bad phin da kren da kano kano ka ktien, phin kren ka jylla ruh phi lah ban kren ïa u number. Une u number shisien ba phi la phone, ki bor kiba dei ban peit, ki bor ba dei ban khmih kine, kin sa phah pat ki nongpeit, ki nongbishar, kin wan sha kine ki jaka ba don kum kane ka jingkajia. Bad shuwa ba ngan shong nga ong ïa phi, sha phi ki VDP, ba kynmaw ba phi VDP phi long thik kum u mombati. Mombati haba u ap jingshai u len ïa lade. Phi ruh ki dkhot jong VDP, haba phi long ki dkhot jong VDP, phi duh na bun kiei kiei. Hynrei kane ka jinglen jong phi na bynta ka jingsuk jingsaiñ kan sa wanrah ïa ka jingshai kaba phyrnai hapoh ka shnong ka thaw jong phi bad ka jingsuk jingsaiñ kaba baroh ngi angnud. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Kane ka VDP ngi la ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat, ki don ki rally kiba kumne, kiba ngi lum ïa ki shnong kiba pher bapher, ki VDP kiba pher bapher. Ki don pat ki jaka ba ngi leit ban form ïa ki VDP ha ki shnong, tang shi shnong shi shnong. Hynrei ha man la ka jaka kaba ngi leit, ngi pynshlur ïa ki barabor bad ngi ju kren ïa ki barabor ba katba nang ïaid ki por, katba kane ka pyrthei ka la nang shai, katba la nang ïa nang ïa stad, ngi donkam ruh ban sngewthuh ba u nongtuh ruh u stad, u nongkhaïi drugs ruh u nang stad, ki nongleh ïa ki kam sniew baroh ki nang stad. Te phi ruh phi ïa stad lang, kiba bha ruh stad lang, ba sniew ruh stad lang. Te haba ïa stad lang kumta, kaei kaba ngi donkam ban leh, ka mut ngi hap ban ïa defend. Mo, ngi hap ban ïa defend ha la ki jong ki jong ki shnong, ha la ki jong ki jong ki bynta. Don ki seng longkmie, kita ruh ki don bynta ha kaban defend, ha kaban peit ïa ka bha ka miat jong ka imlang sahlang, ki seng samla kumjuh. Hynrei mynta kane ka kynhun kaba ma ngi ngi shna, mo, kine ki kynhun kiba ngi khot VDP kiba don ha man la ki shnong, ki dei kiba don bynta ïa la kumno kumno mar syndah syndah bad ki nongkitkam shnong. Bad ki ïatrei hi syndah syndah bad ki nongkitkam shnong, ki rangbah shnong, komiti shnong. Bad por ba form ïa ki ruh lehse bun na ki kiba ki form hi da ka komiti shnong. Te balei pat ba donkam ban form ïa kane ka VDP? Mo, ngi la don ka komiti shnong, lehse u rangbah shnong u la lah ban handle ïa kiei kiei kiba dei hapoh shnong, ban peit ïa ka suk ka saiñ. Te ki seng samla, ki seng longkmie ki la lah ban ai ïa ka jong ka jingshakri kaba pher bapher, hynrei balei ruh donkam pat sa kane ka VDP? Kawei kaba nga kwah ban pynpaw hangne, bad kane ka dei ka jingshisha, nga tharai na ka liang jong phi ruh phi lah ban sngewthuh bha ïa kane. Mynta ka Lumdiengjri Police Station ka don shatei sha Shillong. Kane ka shnong Mawlaiteng hangne ka hap hapoh Lumdiengjri Police Station. To mutdur ma phi. Don ka jingïapam, ka jingïashoh, ka jingïabom, mo, kaba kham shyrkhei hangne. Phin phone shapoh police station na Lumdiengjri, kat ban poi shane, lada dei kaba kham jur kata ka jingïashoh, ka jingïapam, uba ïap la nang ïap. Mo, te kiwei kiwei ki crime, kiwei kiwei ki kam sniew da ki mih. Ka long kaba eh bha, lada phi peit isynei, ngan da ngi peit ki police, ki police station bapher bapher. Ngi peit don tang katto katne ngut constable, ki don katto katne ngut ki SI, sub inspectors. Lada ngi kheiñ pat ïa ka area kaba ma ki ki dei ban peit, ka long kaba eh ïa ki ba kin beh na kawei ka jaka sha kawei pat. Te na kane ka daw, ka VDP ka long kum ka kti kamon, kti kadiang kaban ïarap ban treikam bad ka police department ha kaban teh lakam ïa ki jingsniew, ïa kiei kiei kiban pynsniew ïa ka imlang sahlang bad ïa ka shnong. Ki VDP, ka jingtreikam jong ki VDP ka long lai snem. Ha Hadien lai snem phi hap ban ïa pynthymmai ïa ki nongkitkam jong phi. Te sngewbha lada la don kiba la kut ka jingtreikam ka jong phi, sngewbha ban pynthymmai ïa ki ban wanrah ïa kito ki briew, ïa kito ki member kiba thymmai ban submit sha ka police station. Nangta ka police station kin sa wanrah sha ka office bad ngin ïa ban leh ïa kaba donkam na ka liang jong ka office. Te kumba la ong mynne ïa ka pisa, hooid ka jingïoh ka dei tang ba rit, hynrei to trei da ka mon sngewbha. Namar kam dei na bynta ka jingïoh jingkot, hynrei na bynta ka jingbha ka jingmiat. Namar phim lah ban thied ïa ka jingbha ka jingmiat. Mo, ka dei tang ba ngin trei. Te nga kwah ban ong ïa phi, nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh. To ka jingtreikam jong phi ka long kaba jop, kaba bha, bad khamtam ban rah ïa ka suk ka saiñ ha ka shnong ka thaw jong phi baroh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.